ke Rainbow of Sounds Music School kepada Nakshonong Maubri Riboy District ke baju perlong Sisin Citayo ha ke sisa janya Little Flower Higher Secondary School Maubri kedon bunjait kinukom hikai ha ke liang ke tem keput bat karwai ke siau kikena akibahan news dem senang kila banwan pentebit ha ke music school bat dam jinge na ke bentai ke larang baru banwan pentebit ha ke music school Pi na kaliang ke jonga kum ka president jong ka women's wing jong ka HSPDP central body bat kam tam le kum ka dukot jong ka jait riu hi ngadon ka ban penrem jur halor tu ka shithi blam mi ka bala tho di kong Elizabeth Matthew Nongbri ka bang UI ka tarik arpo riu tarik Februari arajar pusau ka ba ila address ya u Dr. Jitendra Singh bade u Minister of State jong ka atomic energy jong sarkar India hangtung UI ba ila penpau ba idei founder trustee ba chairperson jong kata ka NEST India mo ka North East Sunshine Trust ka ba kila register hau snem ara jar puar ka juga porang turu ikam ya jong ba idei ka nong trei ka ba hakmat jong ka BJP ka ba dei pet ya kita ki jat benririt pat dan kita ki minority morcha badru bai kamru ladai kanong kit kam ka bakhmat na du arjar khatsan ke BJP tekai bang UI ka to shithi ong ba ki ka ikwa bakan don biang kata ka jingwan ti yo uranium ka de kari khasi ka ba ke jongi kum ka party hi ngakwa ban pha ko khubor ka basai sha kani ka NGO ka balai alam khmat de ini kom badru sha ka sarkar badru sha ki pat nong song snong jong kari khasi nginum la ban len ladangi kertiang din unong seng jong ka party u lead mai hoping stone lingdo dei ma u bala champion la ne ula job e kani ka dauba ban persyak banti uranium hang ne po rikasi ka jing job ban persyak banti uranium hari khasi kamshim dei ka journey la ne ka jingya lesti ka besuk kamshim kut tang ka baya keren baka sarkar India uni unong yalam jingi ula haban lej buat sabari Shaki conference jong ka world uranium hearing ka bahag pelong ha Germany lalit bun keleng ki jaka sabar jong kari India ru ban appeal banum sya banti uranium rengkat ak tu por da ka burom ban i lead pastor PBM pasai moy baru ka jing snok ti jong ki katu ka ne ki seng balang ban gila job bat klem sya banti uranium tekum ka party hi akan ka kenti pementangi ke threat abang UI tengi kwa ban pha ka khubor ka basai kadar ba ngi dalele horkit hordam lada ka sarkar India kamut ban wanti biang uranium ka ri jongi ngin persya wat ladangi ban hab ban let ban shim da kanu ka extreme step ru bun ki keno agane kenti ka bementa ba ka party jongi ka ya trailang ba ka sarkar le si kin mudur bangin ya pen ni lagi jong kin nongren henre nga kwa ban ong ya kanida ka basai hoy ni tre ba ka sarkar ka party ka jongi ngetre na mar ngidon kam ya ka roy ka par ka bangis ngau thu ka jingdon kam jong pajba constituency ka bangi jo reha ka baya day bat ki nongrim jong ka party melayeng ka way na ki nongrim ki mat ki ba kongsan ka party ka yeng ba haduk menta nginum sya banti uranium ya kata nginum kubum ngin ya kren ba ka sarkar lada ka por ka don kam yang bangin ya kren ba ka sarkar jong jelak sarkar jong kari India bangin num sya banti uranium ka kawai ka ba nga kwa bangan kentho alor ka tu ka shithi jong ikong ka banbu ro dak jengkli itu ikong le sebin ai ka jubab ka bang UI ito ang tu ba ka jingkhang banti yo uranium hakini ki snem ki bladep ka dei na ka daw ba ka jingyo anong jongno re jongno ka ang tu due to vested interest mo tengah kwa ban kli jingkli ni ko manu ba la yo anong na ka jingkhang ti uranium hakini ki snem ki bladep ne hatu ka datang ka jingyo anong hi ka jat benriu dak bangi klem sya banti uranium namar ngitip ba da ti uranium ka de ka bi ka ban penyap dengan ka jat ti ka persya banti uranium ha ka por tengah ong ka ig mong kwa ban ong sini kong ba em dei ban shu ang thala lani ban shu padia thala klem de tip ka jing shisha bat ru ngakentu nama ngayu iu tu shithi ong ba idaya let ban ya slok baki nong elam jong itu kijaka ki local leaders jong itu kijaka badan uranium makin sothu badai ban sya banti uranium nomor kadai ka yo nong pat ya ki nong elam ki badan ha itu kijaka badan uranium bakin nong sya pendit namar ba kadai tang kabut
thap jongno re jongno ka jingyo nong shimet jongno re jongno ne jong kanu ka NGO batru ka daitang ka buj kumno bakin penyap imim pet ya kani gajat bin riurit pat ke jongi dan namar kata kum ka parti ngi pha e kani ka message ka baklia ka khubor ka syai kada balada ka don kum kani ke bang sarkar India kandang thumu banwanti biang uranium hakari ka jongi ngi kum ka parti ngin num ngabjar bat ngin yai persya bat nginang yai persya kadu hadu ka bakut banum sya dalilai benti uranium nari kasi